Sembut Menteri Rangba Kajela ubah Presiden Tun Song, ulaong ba ban kentho yano halor ke kintin expiry date, kumbala keno kinong yalam ke VPP, ya ki MDC. Habakran haka South Tarik Nailur hada alpesau ubah Presiden ubah daipet ya ketenat District Council Affairs, ulaong ba kejingpen jalan ke Sorkar ya ke Samoy, ke KHADC bat ke JHADC, kamdei bakwa ki MDC, hendai kadai namar bakadan kam kejingpen bet thamai, ya ki Shnong hagi constituency. Ulaong banamar ka sorkar kayat kerkum kariti sensyar kari India, balada kariti sensyar ka syak halor kidaw ki babyang, bale enong ki baladap kutpor ne expiry date, henry lada day kalayat bersyak ya kariti sensyar kalak bandai kata. Ulaong ba kidaw ki bala penlong ya ka sorkar ban penjalan kalong hadian bagi MDC, ki lakwa ya kajing penbet thamai ki Shnong hiki constituency, kajing penbet thamai kamdei ka balingkot, kabala ban pendap tang Shibanai Arbanai, henry ka jerong ka lan jongka, bat kini ki artali ki ADC kila man pendap hapo kapor. Ulaong ba kajing keno ba kita ki MDC kila kutpor, kadai ka ba persyak ya kanong rim kariti sensyar kari India. Ngatrai ngam ong bangan kento yano ya gini kijakitin kum kita ki expiry date kini kita naman nga ong ya pigi ngiyat kum ka constitution jo kar India lada ka constitution jo kar India kasya ban extend halor ki daw ki nongrim ki babyang te balengin ong bala expire lada ong penban bengiyat persya ya ki provisions jong ka constitution jong kar India kata ta kadai ndai ngong pip ndai bala don ndai bakini ki bapli game di siki kwa ya kata ndai kata ndai ka circumstances ka pelong ba na ka sorkar hadin ba ki kwa ya ka delimitation namar ka delimitation gomong pika exercise kamdai ka ba lupot kamdai ka bala ban pendek no tang Shibanai Arbanai ka jerong ka lanjo ka tenre ka we ka bang askontrat kolong ba ka delimitation ko peti ha pro arteling disrosil ngasngotenat ba kila ban pendep apo kapor bat ba ngakermen scam ba kan election ka banwan kan longru ka ba yai pek ka ba yanti ka ba kitu ki konsensi ki ba ya don ke jingkla katu kan ni teli kisnong kin kham sko yok men sem na de ki kham sko tenat susu ha ka ban yale participate ha ka jingya kebot tenang ka daw ha ka widei bat ke jingkno ba ka dei ba kita ke MDC ke balong mentah kila expired ngatrai kata kalong lakum nung ngadot ban ong ba it is against the ethic of the Constitution of India.